Haga jing lap ka bakraw ki pulit jong ka nagaun kila lap ya ka jaka khai khlai lani kini transplant raken kabala paniat ya ka shnong huj gaun haka ba ki pulit ka nagaun kila yo ban kem ya laingut ki bala suba bagi dei ki nong khai laya thu ki he pulit haga sngi ba ar haba kren sha ki nong tho khobor u senior superintendent of police u sowap nanil deka ulong ba katai ka jing sha kem kadai hadin ka jing khnra kabala peteng kabala pelong hagi katu kan isngi kabala pen pau perthei ya ka jing ya dei ka ba he bha kabadon kti ha ka jing khai be an ya ka di khot met ba shapo jong ki breu langai ba katai ka kan hun runar kaladon ha katai ka than la katu kan isnam kanai ka jing khai be an kala pau perthei ha ka jing ya lang pen sngu thu pai ba persya ya udrok bat ki kiat be an bala pelong da ka kan hun ya da kan thei lane village women's defense force jong ka shnong huj gaun kabala penlong ya ki bor sensyar ban sedang ya ka jing tokit hadin ka jing tokit ke babnya ngilayo ban kem ya ki laingut ki bala suba ba ki dai ki khot jong ka kanhon runar ki bala tip kerteng kum udharani das bala khot sin kum boga mula mahendra das baru dip das lapan tip he pulit ssp deka haga jing tokit la keno ba ki riushimet ki bala syakem ki la jer kerteng sa arngut ki parlo ki badon kiti wei Hazarika na Baihata Chareli haka distrik Kamrup baru daula gapu na Guwahati kibalaya thu bagi don kiti haka tega kam khai ya gid konmen haka juga por dipudas urang ba snong jong ka huj gaun kai barta ulaong bakum kini ki kam be an ki yai peteng labun bun snam kabala penki daka jingduk bat ka jingdi bu ai bun na ki nong song snong ki bayak sai na ka benta ka jing ko jikya bat ka jing hakaliang ka pisa tingka kila sya pengop bandi ya ki khlai kini jongki na ka benta ban yo pisa kloi hakawai ka longying laingut na ki sangut ki khot kila dab di ya ki kini jongki ula penpau ula berap baki ejen ki jutrua lailak hadu sanlak bat ki jura ya ki nongsong snong sya Kolkata hapo ka jing penbor bandi ya ki khot met jongki udas ula kono isu baki nongsong snong ki batip ya ka imlang salang ki bala persya khaman shwa ya ka tai ka jingle be an menta ki im haga jingting ba jing sir hadin baki layo ya ka jing berngem na ki khot jong ka kunhun khai briu ki pulit ki layo thu ba ka jing tokit kadang ya shekhmat bat ka jing persyang kadang ya shekhmat ban wat ya ki nong sya keno ki badang sa bat ban penpra ya ka network ka ba kham he ka ba don shedin jong ka jing khai be an ya ki khot met kidney jong ki briu